juk ka nongrim ka juk ka jimut ka jiphat ka juk ka thong ban thau ki an ki policy nam to pat ba nam ta ka jela mlak namang ta ban chulik maroi shimet don kam namang ka ta ya ka seng ban ki nongrim ka ka thong bat ka ki nonglam ki start ki shempang ki ka ji kli bat ki ijna ka voice of the people party ka don ka nongrim play manonra ka sinshar ka khadar ka betul ka ba thok ka syukur ka penbi ka penthami pa ba kam don jaka hakaru kom perkhat ka ji ko ginang alam jaga voice of the people party ni don ru ikan nongrim banum ye penya ka hok long try ban sumar ye kan ka hok long try ban IT peteng ki long din mandin ki banwan hadin jongi nangta ka thong ka long ban penimpat ban penbhapat ban penkladur ye kan ka ri ka ba i ka ji namang ta ka long kum ka long ying blaseng nongrim ka nongrim ka scam ka banan ki kmi ki pa ki banan ki jing i jngai ki jing ki kli ki ba dan ru ya kata ka jing start ka jing champagne ban ya lammi ki kun hagalinti ka ba bek hagalinti ka ba biang haki kendon ki ba pergi oh ki pat babi kami ka voice of the people party but shisha abang ngalek keleng ngayu i baki bak jit ya upra hak election MP rodet ki klem jit tang na kamanta ke MP election ndai kila dep jit lupa ya upra hadu arbu pra baling ong hadu arbu pra pila ban ong baling ba arden ong tang hadu arbu pra baling mong hadu lai pulai baling mong hadu lai pupra baling ong tang hadu arbu pra na uni upat ba uba syairam bakla upat ba uban snutu borok sikata ya kata ka sanhima sima badaga jingre ka jo upat ba baga sinsar ka kharat menta ulalong upat ba uba start nama kata daw ula rai ban ailat ya ka BBP hadu arbu pra kabamut hadu bangidio ban bat yu lakam jaga sinsar ka kharat nadu arbu pra uni upat ba uba start un bishar ken ya ka BBP kumnu ka train em kumbakala kula ringi upat ba lar kam le kabamut tang san snem kalakut nai lara ka jing play kalong ka bahon upat ba undang ailat ya ka PPP bakan sinsar tingiru gido ni ka thong ba wei ba upat ba la ailat ini san snem hapo san snem upat ba unyu ingi ya kita ki jing persyang ya ki jing khon ke jing kumno ban kentiu ya ka yok kot kumno banon ra ya ka song suk song sngang kumno banon ra ya ka ro ka par kumno ban penbiang ya kita ki ki jing don kam ju upat ba bala bang ong tangam pular bang bala alut tang po san snem beri upai ba un i kata ka jing kiu un i kata ka jing kermen un i ka jing persang kumbola po Delhi kami itu ka seng kumai ka Aam Aadmi Party mak Aam Aadmi Party maka party jong uluk ulak uri upat ba bat kani kala lek upat ba bat kular bat kai ke belaja namar ba kala pendat i ka jing kular ipat ba po Delhi ki ailat hadu laisin ya ka bagan sinsar bat mentakan ye khun ya ka sin ka basau hapo Delhi ipat ba juga Delhi kila bet kila kentai ya ka BJP ka basinsar ha Delhi kila kentai ya ka Congress namar ki i bagan ka party kala le shisha bomba kala keluar wat mangiru ngilai i la khot sno bhaya ni daka sarkar hapo Delhi la bonsin kala khot nga bagan wan ban jino i ki kam ki bagan ka sarkar kala le dang men ha kan mention snam Benai telang alelek ringkat ke kinong juga parti nilai i shisha kumno ki school hapo Delhi kilong oh kita ki school sarkar ki babha ki babyang na dong sedong ki noi kai ki siu tulok na rupo jar hadu ki laktam kitu ki baju pa school private ki rakno sika school sarkar repeat ki school sarkar chini sini ki noi kai habi ki bani tulok ho ki patba ki jaga sumar manla ka lai kilometer kidon kita ki mahala klinik kabamut manla ka lai kilometer kidon ki jaga sumar Prabji step doktor ladan hadu arbji kadang ka pharmacy hangta kidon ki tu ki jing test machine ban test o galong ka jing terpu yang pat ba ubaret ubare au betul ubakerdo kala sting ke jingkit ke jiki nam ta ka kot ka khya kala sting ke jingkit ke jiki nam ta ka puli ka dangli ki khon baduk ki yo ki school ki babha kata ka dei ka don kam ningi nong ta ngin skotho ka kamram juga sarkar kari ban penbiang o kamde ka kamram ju MLA menta ki penthami o ki sedang don ki MLA ki ba ai sunduk haba yak beriuru ki yang makalai upai ba ki pensriu dori ki emlang sanang kata kamde ka kamram ju MLA ka kamram ju MLA kade ban yakhun yaksa ban onra banisa ya po assembly lada don hakaliak percaya sa ya ke jinge jonga jet beriu ba ke jinge ju pai ba lada don hakaliak sinsar ai ya ke jing syakri ka ban penmentoy yo pai ba ndai taman chu penbi yo pai ba ban te amrau syirta yo pai ba kenau pai ba uji dingi tang nam ta santli kisnem
Ukham jit ini namta sipo arpo tuligisnem. Tang namta san tuligisnem. Ubishat on lakut ka san snem. Nilek supat ba ban ai jingkhen. Lalu pat ba usngohun. Ya kata ki san snem ki jing sakri ki jing. Lesi on ai lak biang ini se sipo sakat san. Lalu sngohun nong kenyo. Ngena la no dua mdan menu bala ban keren da pemai pat. Mrei menta kini ki Emily. Ki ba pat ba ujit. Ngayo sngodon ki constituency. Kaba ki Emily menta ki sedang ban berngam beri upan ban. Barang lada pimpuat ya ubri ujanga pirmio skim. Wah, kuno kumta. Hapaya kita dan jit upai ba. Lada jit upai ba kimyo benong Emily. Kuno giwan ban berngam upai ba. Ni upai ba udah benong basta donong are kuno kumta. Hapaya pi dan jit mangi. Piwan berngam mapi yangi. Kadai ka hok jonga bangan jit ya no rum dan menu balaban tuklar. Kemau ya pi ruka sa stang menta arsnem lai senam. Lada ngeman ngin bret no. Tahu dia pak ba obat ka voice of the people party ka kuat. Pembalong man kani election MP, kedan tu igesnong. Kaba kedan tu igelong kami. Kaba dan ukon. Ubang unong kitam jong ke NPP. Uni ukon ulong ik kami pek mamai. Ngangade unong elam ubah khmat jong ke seng NPP. Pek pihak ban kershan be ya ke NPP. Kami ka snap be jar. Anda poi ke sni tabut. Utau ukon ulapan ka mau biang ong mai pek mong ade unong kitam ba khmat jong ke NPP. Pihak ban tep be hak kot mo mai shibit. Kata kami kalau jawab kata ka sing tep kong kon. Ala bangan tep hak ba mensim jonga kamon. Ala bangan tep hak ba mensim jonga kakwa. Namar kani kalau banding election ka khadu yang bangan yo tep bot. Ngamti kena bangan dangala ban im sakawe pat election. Magi sni kisnem kirta jonga kilanangya. Ngan lek ban tep be hau pra. Namar balai kapeng bakal skautu bakal lawai nam lagi kon dikti bakal jat bakal syong haga voice of the people party haga party pra kampen snap you to kon ada dia bakal perkat dia lagi shimet ada dia bakal snap you to kon rayam ka perkat ai bakal taga jingat lut haga jimat ke perkat ke jungi kandon apreng jungi iwe pilih bangin jit ya ununu bre daga jingat lut ndai namar batin ndai badan berperang the voice of the people party kakwa ban wanra ya jingla yut apa shisha hapring ki patba nong chong chinong haga jilagji haga bidei baga jingji ya ki nong mikma pinamar ka tagaw ngindang hapan ya ngindang hapan prinsipu ngindang hapan tray bangida community bashen yen nom slam kata kapor bangin yo ban krup ya ga bor sinchar ni ban pat ya lakam jaga sinchar ka khara kirma tanga ngit bigi patba kila ma Ipada kia snow, kiu ke ega baca ni ke ri ke ji, ke ega baca menin hapok mau kendro. Ipada nong song senong ki syak bom ki syak tit, syak siap tiar gas, ketukal air pensat kemat balai. Halangan jong senong. Namar bakam don karu kontri kam ka bakut ka basuba. Lesi haga tukal senong. Ipada ki ngintip. Mano ba ai? Ya kita dagi bon pau akar. La ai ka jaka senong. Ko ipada ka don ka jima. Kani ka sarkar mentaka snutu baudkhar umla banan thit jaga sini nakata daw ki persang ban thau kilat kelinti lingba kata IMA bakyong the invest Meghalaya agency baka kanlek baki agent jaga sarkar ban thit jaga sini ban thit jaga satai bagi khlajak pakin sawan shimmi tu jaga sai wai ni I list yagi dagi khlajak dagi light post nam dagi sun post nam dagi spots nam way bala I list dani I wai shoot khar kala begini opat ni kata cakang nomor utur kharu dia betim jagaan ula bu lupa ki kendon ki bayate ladang ngampat mi kambut ngandang habban penjelam ya kan gaji ya kan gaji semua itu semua dia nomor kata kini ki jaga baro ki bapi ki selong ki babun kini ki jaga list lain di bal syuai gitu nomor mengi khasi kan kombat kendol jini ka per kadon ka rikinti kabumut kari kajaga junga shimet karikur kabari ke jri junga kur kajaga junga kur kawai sam tang te kikur bat karira kabari nam tong nong song snong kajaga rat kari ke jingkur khu ya upat pa obaduk ubandan jaga ban snai snasem kiba kum gini ken salut no nganong yepi lara kamuan ka sarkar kabari ke jingkit khli nam ta ki pat pa the voice of the people party kan yeng persang yang ini ki jing persang ban dahol yagi jaga patba ban penggelai gi jaga jong patba segi jaga jong giru shimet o kala ja gi bubun gi district ni tip ha namagla baling gi ong ka don kam ka jing smutho jong patba
Teladu pat ba manta uperkat tanggal diri shimet. Umperkat shu tanggal kala shai. Namte gikon gikti ngini yong ayupat. Nelaring idei sisa kibas snutu. Bangi shong ni magani ka patay tang shipor. Nginaban lekno anagani ka patay ko igasni. Kapor kaya ka jingi bangin magani ka patay kamlong junom sirta kalong shipor. Bangin ham IT pateng ya gani ka ri kabaw bleu ai ha ke long den mandi. Amdan ka wairu ka jat riyo ka bakaloy manong ban heno ay gani ka ri ka jingi shati. Leksyon nagalan. Hato nagaw ng chimno gani ka ri pi. Leksyon Mizoram hato mizo ng chimno gani ka ri shapi. Uturu Asam siya nagalan usya siap. Uturu Asam siya Mizoram usya siap. Tur siya ngikat baman. Siya peniap penman lagi beri jengi siya jaka kapur. Hatong isup. Hatong ihun. Hatong im semula rain. Bakum kata jat beriu. Ni siya anyon habaro kiliang. Dahil naman kita ngidon kami. Ka sinsyar ka karar. Ka bakul. Ka sinsyar ka karar. Ka badon ka jingit kli. Ka sinsyar ka karar. Ka ba ano may penya ka hok long try. Wat kari Amerika kari ka baklain bortam maga patay u president unang sinsyar bahak lido jong kata kari udang ong American first kapamot yung nang American ningkong balay ngin leran banong kari kasi kadin ningkong ini try muluk try cakap kata kari katong kata kari kanongrim jong ka boys of the people party hinamar tala ngingis ngutu aga jing shane aga boys of the people party jet ingini ki katong kibangingila say ngidan kan nongrim Kumno ban pentlun ki kam apot district council. Don si bon ki bangide ban penbek apot district council. Ndai ondang ya yo ya kapor. Nin sale ya ka ba day bele nak taka bit ka biang jong pat ba. Te ko ki pat ba be. Namar kata raw. Ka jing tentu ka junga ya bi kinong song snong hagane ka por ka bamenta kalong. Wat numle sti. Ya kane ka kam ban je num ki mat. Kaniri ka kam im ka kam yak juga jet dia. What can do thala? Ni put por ka jing doi. Pai shublei pun ai ka jing shai. Babin snow tu ka si sha ka ta ka bor sinchar ka bangi don kam. Ki briu ki bakumno ki bangin say bakin kit ya ka ta ka lingkor ka bakia. Neng ini penno ya ka ta ka ikhtiar ka mau briu ro penkuk hangi. Da ka sanspa tengka, da ka shihajar tengka, da ka arajar tengka. Bat kemau ke pisayo kam june bat kam jupoi shanu so kalong panban ka jingtim yang ikong ka chandi ndeke ke bangi ina ka ons app ke bangi yok da ka jing tri sitombar ka hok ka bangi de bangi yok uble untur khu ya kata ka jinyo ka jing mereka jinyo ka basio kumtu nyemtip kala bende ka pisa ayu ka bangi ngisem ni pinjak lia ya ka yeng kesem ni pinjak lia ya ka jingere ya ka jingem ka jing dagaba ni taner ya ka kti ya jungi ya kita ki jing ai ki bangim tip nangno ki wan namar ta ka voice of the people party ta ko aban hikai ya ki pat ba ka ko aban pin snow thu ya ki pat ba ba ki pat ba kin snow thu ha ka jingere bat ka sinshar ka khara bat ngan ongebi ki pat ba kin nom babi lar ki je ya ka voice of the people party kin nom babi nama nagalyang gajni idan tanggawi ka thong baga ta kalong kumno banwan rak ya ka lawe ka basingan nam ta ki longdin ki mandin ki janga ki jopi hendrei kita ki jing thmu kita ki jing angrot ki jing kin chulong leno eno laro pat ba uya la kalenti sngap ya ka jing kita oh ya be satai sabayo kia ya be sabayo pisa ya be sabayo banlikai picnic bani shongshit dapoi ka por election dala kot election say ot say knyum si ong balai kayo kahiar kumni o balai kata balai kani namar kata kata hen mau ka shong ha ka kti ka jing ka loi ka bakumno ngin pinyo ki khon ki kti ki jonga ki jopi ka don kam bangin pek bangin perkhat jingai habangi le ya gono gono ko pentaba kam tame habangi jiet ya kita ki shakri patba ki bana ke jing shakri yangi kom ka jat benriu hakini ki sni ke domata ka jingmi namar kata jonga voice of the people party kanal bi thade ke ege ke ba lesi ke jinge ka bo ble udang I ya ka jat benriu habang arem ke election muslim ajar khapra tang nyo benriu bot nganu kala de ke bakut inga nei hadin nasutu pleng ketika sanjur ke joble lingba kata ka bakum kata ka po kabang aswa kalau di kabala kut ina uble upli de koi pak linti bangin sing ya kani ka party ka batmai
Voice of the People Party. Kebadan kita kiri start kiri champagne. Kebadan kita kiri riulen ladi. Kebadan ini beri kita transha banno yu senyang. Ubne ki bam kmi linti ai ban yo mentoy. Nagani ka kam syakri patba. Namar kata kadau ko ki patba. Bad ni I kat shabalik kal air kajo upra. Kat shabalik pipek menta. Dei stang upra ubalik ban peluang meeting keleng-keleng bat bagi patba ki mi rinti ban ai ka jingkersham. Tolong ni resno yo mensim shisha. Ni lek men step uni upat ba omi bat unong kersham pra ubakwa ban kersham umwan tang ban snap meeting. Handai udah wan ban ai mensim ni dagabau ya pertalang bat ni kinongalam juga Voice of the People Party. Perta edau, perta erniu ya ka sharp ka jopra. Namar tapi I gitu ki perta pra keleng-keleng. Itu kim dai ba pentor. Lagi ni ke bami nak ke donut, ke bami nak ke mensim, ke buka bani don benta, ban ai mensim lan. Yang I kom kinongalam juga Voice of the People Party. Ia hapan lek keleng-keleng. Aslawan ai ngo shisha yu play, ai kena ke pat bakat betia. Sau santri ki meeting sisni, yang hapan lek ban pensai pat ba. Kani-kani ke penting ke baan. Nang ni ngan hapan lek society ki meeting. Ban lek ban pensekutu iki pat ba. Kenang bagi pat ba kinum syailam bakala. Kena long shisha kita ki fight back ke start ban shimmi ke rai ke te hulu bangin sandur ya kali kari ke be ke sin te ke por ke banta atep bagale ke snong dal aga jingkershan ka klan bah ha ke MP election ke belada ngangek begitu ke bekershan ini kablai begitu kershan shongshit ngangek ki kershan nomor kila snotu bali bagi kershan ni dan kamban kershan yu prak bali Pembangal ong mana? Nangit sibun pak, bak bono gitu kinong kersan pra, kila depan jit lupa ya ke parti pra, haru u arpo pra. Kena mar kata lau, kajing job kajingi, ya ke MP election kam dai ke bakut.